khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka music video kaba ai kyrteng Na Lyndet ba la shna da u Bah Roping Lawrynniang, ba la rwai da u Bah Roping hi bad i Dari Akor Wahlang, yn sa pyllait paidbah ha ka 25 tarik mynta u bnai Naiwieng 2021, ha ka por 6:30 janmiet ha Lamsom YouTube channel. Ïa ki jingtem jong kane ka music video la shna da Jamphang Nongrum, ba la record ha Fans Recording Studio Bynther. La ringdur da u Bah Elijis Thongni, ba la act da u Francis Thabah bad Ladia Kharlyngdoh. Ïa dohnud jong nga phi pynhun, phi long kam pynap teng ki babu. Wat la jngai na phi nga don, tang ha phi ngan pyndem la ka mon. Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Ladia Kharlyngdoh, nga shong nga sah ha Wahmupait kaba hap ha ka area Sawsymper, East Khasi Hills District. Nga don hangne mynta ban pyntip paidbah sha phi ba ïa kawei ka music video kaba thymmai kaba ai kyrteng Na Lyndet, kaba ngin sa pyllait noh ha ka 25 tarik mynta u bnai ha ka por 6:30 janmiet hapoh Lamsom YouTube channel. Te nga sngewbha ban kyrpad rit ïa phi ki paidbah baroh ba phin ai jingkyrshan lem ïa kane ka music video. Ka jingkyrshan jong phi ka ai mynsiem ïa ngi ba ngin dang lah ban leh bha shuh shuh. Hooid, ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan shim bynta ha kum kine ki music video. Te ïoh lehse don ka jingbakla hangne hangtei, wat nym ïathuh ïa nga, pyni lem khnang ba ngan dang lah ban leh bha shuh shuh ha kiwei pat ki por. Te khyndiat nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ïa kane ka music video ngi la leit ban ringdur ha kawei ka tourism ba pawnam, kata ka dei ha Mawranglang, South West Khasi Hills District, Mawkyrwat. Khublei shibun ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Francis Thabah. Te nga shim bynta kum u tyngshop ha kane ka music video kaba sa pyllait noh hi ha ka 25 tarik mynta u bnai, kaba la ai kyrteng Na Lyndet. Te kumta nga pan ka jingkyrshan na phi ki paidbah ba phin ai kyrshan ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por khnang ba ma ngi ngin lah ban kiew shaphrang. Te tang kumta, khublei shibun.